Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net foodish ordar mapi minwan ra mangi hakir dog ying jongpi Halor kejinguan kentur pot jubor jang Sarkar Assam dang hakin ki kindiat sengi komalapau na kejinguan thombor jang kipodet kejela Assam ban kam jubor ke senong yong kuli kawadang hap apo pot Assam jang kejela Meghalaya dak bajen rat dot ya ki pos elektrik kat hadu bakala penmi ya ke kendrum kendram kabala kata ya ke syongsuk syongsan ki executive member jang ke Khasi Hills Autonomous District Council haringkat kejing senran lang jang acting CM ke Himamel Liam lembat usiem jang karai marwen Haga live terik maitung arjar afway kilahir jurep ikisnong yong kuli na kabenta bentok kit penyak bat kumju ru ban pensya bak ikisnong kadai kebarang hak apa put sam jong karat marwen bat kahima miliam hari boy district hak ini kejing let jurep dalam khmat da kilangut ki executive member jong district council ki bakin top ya uba jambor war uba pet ketnat ilaka uba RR karbuki uba pet ketnat khai bat uba Victor Rani uba pet ya ketnat arts and culture kat bana kaliang jog hima melimpat lami kman daw acting CM upa EM aina menik CM nang ta menteri Kharluki menteri Langstie bat CM karai marwen upa EM Ken CM bat kiwi kaliang jong ka district council ka executive committee kala da ban shna ya ka boundary committee aga ba ngin lum ya ki kot kisla ki ban pensisha yung put usam jong ki hima ki jongi bat ya kita ki bangingi pensisha ngin sa apa sa ka state government na ka banta ba kanyo ban ye kran pendukut bat ka jelasa bat ngi kwaru ba ka state government kan sim ya ka district council ko jongi kum ka wai ne ki stakeholder ha kata ka jingi kran ye pendukut uput usam namar ba uput usam jong ka jalla Meghalaya ka jungi hap ngi nut ban ong ngi sudai ru ban ong bar ka dai ban long ru kum ta ba ki hap ban sim no put usam jong ki hima bat no put usam jong ka district council namar shwa ba kan wan ka jalla ki hima kila dan lupa dan no jong put usam bat shwa ba kan wan ka district council ru kala ban ong ki hima kila dan timangi ka district council ru ngi siem ya ka jurisdiction ka jongi kat kum ki put ki sam jong ki hiba namar ki hima baro ki hapa po ka district council te kai ka bangamut ban ong kolong ba yakini ki baro ki bangi ngi layo ya ka ban collect menta ka sing ki bangi lap ha ka ne ka sport inquiry ka jongi ngin ra ya ka ne sha hakmat jong siam hakmat juga executive committee ada ka dei ka bangin habban place hapo ka boundary committee ke kata kamot ke song haka ba andang ila ya kenduk lang khot bat ya kita baro ki bangila yo ban kolek mata ka singi bat ngin sa sim ya ka rai ka jungi kumno ngin pha sa ka state ko man bakan penbeit yu put usam bat kum juru bangin sa kerpat ru ya ka state ko man hakiba kum kini ki loss and order ki bejia khamtam ikam khaput ngin sa kran ru ya ka state ko man bakan penbiang ya ki police opus nang bakan long kecing dayo ki put kisam ke jungi ki brave jungi ba nagaliang jong ka executive committee aten ba nagaliang jong ECM iba titos tarwal chance ila hotlang yengi kum ki executive member aten katu ka jingjia ha ka arpun riutrik ha ka bakini ki perton pulit jong ka jela Assam kilawan ya kaban encroach dan ban thombor ya kani ka sinong hangne ayong kuli kani kala pendap da ka jing snow khia hadu kata jangi kum ka district council ka badai ka kemi nani ka guardian ka authority ka ban pet ya ka sanchar ka khadar haki hima haki sinong haki thau ki jugi bat ban yadaru ya uput usam jong ka sensar ka khadar ka jumi apo ka jurisdiction jong ka district council lese pila ban ong menta balai na du ar khun riu trik
nakaliang ka district council kadangwan mentakasi te nganya thu ipi ka jing shisha ba nakaliang jongi omdei bang islap tenrei ni wan hadu mentas ngi kalong ba den bangi la yo ban collect lut ye kijing pun shisha borokot ye kijing pun shisha borokot ba kajing wan kajongi ye kani spot inquiry ha kani kasni kalong bangin pentikna ye kita ki dokumen kijongi ki bangi la lum na kalyang jong ka snong na kalyang jong ka right bat na kalyang jong ka hima ba kilong na em ki ba shisha kumba na kalyang jong ki kala daban submit te hadu kani kasni ka pemerintah bangila poyang ne spot katkum kini ki dokumen ngi pensisha ngi declare ni penpena kini por bakani kasnong yong khuli bat ki jaka jongka uput usam jongka ki dei ki badang ha po karaj marwet ka imamlim bat ka district council kumju jongka jala mekhalaya ki kata kalong katkum bala batai na kalyang jong jong kalima bakatkum ka notification jong ka district council hi house nam chejar khandai spa nyopo ar kala dab ban notify but approve ba kani kasnong ka pura within the jurisdiction of the Khasi Hill Autonomous District Council. Tena kaliang ka executive committee jong ka Khasi Hill Autonomous District Council hadin bangilayo ya ka kubor bana kaliang ka Assam government lengbaki pulit Assam kilawan ya ka banrat ya ki pol elektrik ki bana kaliang ka Sarkar Meghalaya kalawan bantung hang ni po snong yong khuli tena kaliang jongi kum ka district council hi brokawai ngasngeu ban ong bangi penremjur ya kane ka jingle jong ka Sarkar Assam ti ha jing sisya ka ka bamangi ngi khmi lenti kalong balada ka don kano ka jiya baklangi dei ban wan sya ka negotiation table ngi dei ka banyak keren banyak penbeng knang ba kan om kta ya ka law and order knang ba kan om kta ya ka songsuk songsan hari kan ne ka jingle na kaliang ka Sarkar Assam ngasngeu ban ong bakadei ya ka bangin hap ya ka ban penremjur Oy omla banlen hadin bana kaliang jongi ngilawan hangne ya ka banle ya ka spot inquiry ban yoi ban lap lagi jong kikman ngis nguthu bakane ka yong khuli 100% kane ka snong ka hap hapo ka raj marwen hima melim hapo ka jurisdiction jongi kum ka district council bat oy ha ju ka por hapo uput usam jong ka jela Meghalaya hi brokwe omla banlen ni gijing sisya ngin hapan kuren ni gijing sisya katkum ka fact finding katkum ka jinglap ka jongi lengba ka jingwan jurip ka jongi ni kasngi omla banlen kadon sisya ka jingyarung yami jong ki pol elektrik ngilawan meneh tu ban pel i jong ki kman ngiyo i ba ki pol elektrik na po Assam ru ki rung syane syapo ka snong yong khuli ngiyo i nang neru ki rung ngam thai bikin rung sepo Assam hari kila don ki pol elektrik ki batang hang ne po uput jong bele se kabakong san imat kabami syadu una uput huri hura ngasngeu ban ong da kababurom imat indei tang na kabenta ka electricity bill balai nga kwa ban warai electricity bill mar ine idei idaw tanrai ba penong syadu uput ban ya huri hura kan ne le se ki don ki no snong jong hang ne ki bom semla siu ya ka electricity bill na kaliang himisi bill kala disconnect but hadin bala disconnect yo kabu na Assam lese na kaliang ka Assam lese ngamla bati ta ka I free no dor kile connection ng ta but hadin kita ki baro lingkot ka bapen po syadu uput kajing ya hot ya kiniki pol elektrik tengah ngeu pat ban ong hang bi dei bet kene kaman tena kaliang jongi kum ka executive committee jong ka district council ngin sa take up this matter po ka isi bat nga kermen skemba lengba ka jia trilang bat pi kinosen syarang bat pi kirang ba snong ngin la hiya ka bangin setel ya kene ka problem bat haju ko pon ngas ngeu ban ong ai kuble ya state government
kabala shimru ya ka initiative ban sedang ya ka jing ya keren ban penbet ya uput usam bat ka sarkar Assam oat nyemla ban len ka encroachment na kaliang jo government of Assam kam dai tang ne po yong kuli ibabun ki jaka ki benta hapo ka jala mekhlaya ban na kaliang ka Assam kajuan ban encroach ban pendik na kapur sa kapur tele seling ba ka hubor kene ka message nga sngaw ban ong maka sarkar Assam kadai ban sange si sendon ya kane kajing kentur puot jongka man nga snutu lang ba ine i-issue electricity bill ipen poy pat syadu uput bakan wan ya kaban kamtray ya kane ka jaka kajong awan man ya spot inquiry ya ke bala jah ka atun riterik katkum ka petni na katkum ka report ru tani ka jaka ka yong kuli tahap ba po put sensar jong ka raj marat hima melem po ka jingpet jingmi jong ka district council katkum ka notification kalam bami of nam kat ndai spanyo pula ada ngambakla nyopua ka yong kuli tahap po ka melem semship jong ka Kasihir Autonomous District Council. Tiang apa ramjur kan? Ya ka ega bala jah ka atun riterik, ya ka jingle athumbor jongki polis na Assam. Bansuan klam da tip benia, ham da yet benia. Yo put usam jong ka jalala jong yuan ma pensiwen kan ni ka jakala kam dai hiru ka disputed area. Kam kabum judan kan unu jing yaki akini ki senam di balik no Andre kesan ka akun riterik ngayo jing tip na CM right ang kiwan ki pulis na Assam kiwan berpentut yang ki nongsong senong ni apo yong kuli tinakaliang jung iru iperam nang ta ya ka jing lai jong Assam nang nakaliang jong ka hima apo ka ngai don ka jing kerman apo kan ni ka executive committee balai yalam di CM iba titos welcome Bat kumjuru iam ilakai badon lang ini bukannya penbaik nak keluar ya ni kam idon ke jingkerman ru ba ngin poi sakatang ban keju ko puar kan turu ya kastir ko man jongi makan simkia ban hangni po yang kuli ba kan ai ya ka jingya da hamtam ya ki fight nong song senong hangni ibarit museum ya ka balaja ka balayo i ka apun tarik Apun tarik kumno ka jingwan thombor kane ka Assam police te kane ka jingwan thombor hakinik tu kisi de haswana do 1984 gla 82 gla stang ka jingwan tu put kane ka Assam ne te hangni langba ka media te tang kane ka ngoi ko manong ba karpat ye ki ruling party jong ka state government nane ki opposition ro but ye ruling party jong ka disungsil but ki opposition jong ka disungsil bakini tili kan kap bakini miya kedokti we nama ka dilong ka sejungi bunsin kalon kedokti we ade pat jong long ba bakini tili but ka ruling party te kanang ba kempoi ka job linda kumta kedokti jingi we kapan i ka jing plot ka jungi te bangini tili na do kisnang na do kirai na do ki himana do ka disungsil na do ki government te in poisa